Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriya subhai pi baro syaga bat di CTV ringkat bat kimat jonggani kejan miet sni baar kalai pau tarik unok pra arjar arpusan. Kimat khobor na kejela. Unong aiktin jongka Bharatiya Janata Party Meghalaya Pradesh uba M Kharkrang ulapan pau ya gejing smokia ke bejur halor ke kambe ain bat gejing berngem jongka sengking atiar New Trap National Liberation Council balasyak keng be ain. Uba Kharkrang laong ba gejing berngem peleng ya ginong mikmat pat ba kalong ke baterim bat laong ru ba kesorkar jela bat kesorkar pedeng kidei banle da ke bating ya gani ke sengking atiar. Ka lai pau tarik unok pra kadai ke sengi ba kejat merio barok kawai kejukan mau tempang ya ka lengkok sengiap jong wok kiang nang ba. Mentau senem kadai ka lengkok sengiap ka ba shispa nrio pulai. Ki seng balang beper bakentup ya ka Khasi Students Union, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, ka New Trap Integrated Territorial Organization harangkat ke jingidon lang u chairman, jong ka Northeast Students Organization kilaya lum hakmat umotdur, jong ukiang nang ba ubayang hakmat ka Civil Hospital Shillong, ban kan mau buram ya kini kesni. Haba kren haga jingkan mau buram ya ka lengkok seniap ke basispa nri pulai jong u klawat kari wok yang nang ba. U chairman jong ka Northeast Students Organization ba Samuel Jirwa ulapan kan mau ya ka jingsya nyon beng ki briu jongi nagathan chatay lamingi haki hepa jong kari India haba ki don shabar ya ka than. Ulaong baka daw ka jingsya nyon beng kadai tang baka durkhmat jongi ka pher na kinong India. Presiden Rangba jongka Khasi Students Union u samla Lambok Starwell Marngar ulapan pau kejing sngo kia halor kejing sya I ben ki nong shong snong ki basyong basa hakaput jongka Meghalaya bat Assam. Usamla Lambok Star ulaong baka sorkar ka penbhabriu tang hasor Shillong kat bah kaput bat kapai da lengkedong. Ulakan tu yang sorkar bagadai pan pai khmat syaki namar dai maki ki bayada ya uput usam jong ka jela. Kum gadat ka jingkan mau buram ya kalengko singiap ka basispa nrepulai jong wo kyang nang ba uba la pai ala ka jingim ban penyo lailo ya kari. Kaseng New Trap Aceh National Movement kala lek ban bu sentiu hakmat modor jong kyang nang ba uba yeng kenjereng haplau jong ka State Central Library. U Presiden Rangba ka New Trap Aceh National Movement uba Lamprang Karbani. U laong ba uwo kiang nang ba bat ki klawat ke jat riu kila IT haki kon samla ki bamenta. Bakin kit ya ka lengkor ban yada ya ka jinglong kerpang jong ke jat. Ka Khenro Khelut Committee Saint Right rengkat ka Licensure Council Society kila rakie kan mau buram ya ka lengko sengiap ka basispa nriu pulais nem jong ukiang nang ba nega sengi ha ka jingya kendo ka kerpang jong ki samla ka thain rilom jaintia ka batip kum ka third kiang nang ba youth conference. Hagani ka sengi Chief Engineer PWD Buildings jong ka sarkar jela uba Wanroy Chalam ulalong kum ukongsa. Lapenlong ya ke program bekerpang ke bayadai bat ke niam kerukom kariti ke dustur haga baki khun ke niam tre na ki raj bat ki snong beper kila ya shimenta bat lapen buat saka ngu blay ngu sim dau ba kit bhalang sumer bat ke jing penher ya ka lama dau ba hame cheki papeng ubalong u langdo jongka raj konsnong. Kakong dahun nong plo kala job ya kekerdan ka baar hakaran sanya kop Mrs. International Global Man on Woman 2025 kabalalong dangsyan hakajela Maharashtra, India. Kakong dahun nong plo nakasnong nartiang West Jaintia Hills District kalayora yakani kejing job daga bapelim ya kinongi shimenta nagari Malaysia, Sri Lanka, USA, Algeria, Australia, bat India. Hagani karansanya kop pala penyai dau rabbor lang lengdo mau plang la penolong ru sa arteli gijinya kop Man of the Earth 2025 bat kawai pat kabala tip kum ka International Global Man and Woman 2025.
Mentani pai sekimat kubor na keleng keri. Haus nem arajar arpsan ka jela Maharashtra kala yo ya ka jingpen scam ya ka sain pertai hapo ka Mahayuti ka jingtei ka baklan bat ka jingbei tingka nrei ka jing ha ka liang ka pisa tingka ka ba yai beteng ka jing ha ka nong kendong bat ka jing ha ka liang ka ain bat ka sup ka sain. Uni usnem ula penia sok lang ya ka jing ang not ha ka liang ka yok ka kot bat ka jing kala ka emlang salang ka bala pelong ya ka jela ban rung sya usnem arjar arpun rio da ka jing beteng ha ka bor nrei ki jing ki bempat la ban penbet ha ka jing ya rengkat ka jing sensyar bat ka pisah Haus nem arjar arpsan ka sorkar bala pentrekam ya ka jing penkela ha ka liang ka yok ka kot ki ba pensyong nong rem ha ka jing mi ban penduna ya ka khajna bat pensuk ya ka GST ban penthamai ya ki ain terekam bat ban penklan ya ki MSME ban penduna ya ka jing ya kan at bat kentiu ya ka jinglong ka basyai bat ban penkiu ya ka jing yo ka bala ban penon kam rengkat bat ka jing penroi ya ki kam ki jam hanong kendong ka jing sensyar ka banengkong da ka digital bat ka jing temu bayateli jong ka jing shalan mar syabari kini ki senjam ki temu bantai ya ka yok ka kot jong kari India ka ba kamla ban kiu artet Udhaya Nidhi Stalin ulaong baga Tamil Nadu kadai ke jela ke bateri kam bha tam ha India kabala yo ya ke jingkiu ka ba cut way point cut kandai percent namar karukom terekam jong ka sarkar Dravidian ka ba pensyong norem ya ki pai ba ka ba kentup lang ya baro ka ba penlek jingmut ha ka ba bha miat bat ka jing bishar hok ha ka imlang salang ha Coimbatore u lasdang thmai ya ki kampen roi kam yelek kai ki klau bat ula sam ya ki skim ki papenle jingmut ha ki kentai bat ula penbena ya ki shipho lak teli ki laptop na kabenta ki samla pule college ka BJP ha Karnataka kala teri ya ka sarkar Congress kabala aijaka ban buhai ya ki nongwan rungtu ha Bengaluru kabala syapan pra ya ki yeng ki sem jong ki dag bakeno baka ni kedai kabala penlong dag jingpen bor jong ka AICC ka BJP kala ong ba kan rai ya ka jingtmu ya ki jong ka ha ka jingyalang jong ka core committee ha ka santarik ukalalengkot da ka ba madan ya ki mat kum ka jing ai yingsa ka jing keno ba ki wan buhai snong be an bat ka jing bemsam hok ya ki skin Rahul Gandhi Mallikarjun Kharge bat ka Mamata Banerjee kila pha jing swolem ya jing klat no jong ka Khalida Zia menteri rangba do barim kari Bangladesh bat ka he jong ka BNP da ka bapen kenmau ya ka benta bakongsan jong ka ha ka history jong ka san hima sima jong ka jaj penrio ka Khalida Zia ka menteri rangba do kentai benengkong jong ka Bangladesh kala klat no hakarta ka ba propose nem hadian ke jingpang ka bala slem ba hadaka la pentikna ka seng jongka ka Presiden Draupadi Murmu kala kentu ya kisamla riulum bakin penne pensa ya riti dustur bat ka jinglong tenrai jongki kat ba kidang shim ya ka pule puthi ka ba menta ka science bat technology na ka benta ka roi kapar ka bapura haka Katrik Jatra Hagumla Jharkhand kala pun kuburam yaki riu pakmat jong ki judgment riu bat kala pun pau yaki jing temu kum ka skul ba kapan sami shen Hagumla rengkat bat ka pateng bar riu spa jong ka imlang salah kaying bishar jong ka kubwara kala ai jamin yaki prangut ki pulit ki bala syakem haka CBI haka jing toket bala betha daga Supreme Court halor ke jing set patok jong constable u Khurshid Ahmad Kohan ha JIC ki day ban siu marshilak tingka ki bon bat bot ya ki kendon ki perking ombet ban let klem jing bet IT ya ki passport bat ombet ban penkela ya ki sakhi lem kumta la ban sha weng no ya ka bail ke NGT kalau ailat biang ya kinong snong karedu ban wan bu ya ki saki kiba persya ya ka jingpen kelai ke jakarep ke bahe prahajar laispa sapu pra akar ke ba sbo na ka benta ke project solar jong ki rishimen ke bakta ya kumba khan rio hajar teli gilong yeng
Ki lapa ya kani ka mokot duma syaka NGT Southern Zone Chennai bat kalabu ban bishar ha ka khat artarik ukulan kot arajar arpun. Mentang ni khmi ya kimat khobor nakaleng kiri ke percaya. Menteri Rang Bado kari India Narendra Modi ulaong ba usngau khia jur halor ki khubor halor ke jing thambor ke bla thmu ya ke yingsa jong Vladimir Putin bat ulakan tu ya baro kiliang ban penle jingmut ha ke jing ya dei ban punkut no ya ke thma ka jing kran jong kalong hadien ke jing keno jong ke Russia ba ke Ukraine kala pen hair drone ki bala syaksiat no ha ke jakasa jong Putin ha Novgorod katba Donald Trump ula ongru ba ka jing Ukraine sup kala jan hadien bola Ukraine bat Putin bat ula ya kenduk ru ya Zelensky ka Human Rights Council jong ke Pakistan kala penrem ya ke sarkar Balochistan ka bala penshitam ben ya ki nongtre ki ba ki da ka basuk bat wat ya jing tip bekerpang jongki hadien bala pelong ya ke jing ki ban yo ya ka disparity reduction allowance ka seng jong ka hok long breu mon breu kala dawa ban pun kut no ya ka jing penshitam kat ba ka jing ki kala nangpur state bat ki office hakeleng ka Balochistan ki khang kerdep ka jingkhang ka baslam bahaya upur usam jong ka Pakistan ha torkham kala penlong ya ki spangut ki nong tray bat ki nong kit mar ban kenduk ka kerduk kam kerduk jam ka ba la penlong ya ki babun ban shimram ban lej buhai snong na ka benta ka kam bat ban wengno ya ki khon ki khti na ki slam puli kinong elam ha ka than ki maham ba ka jing ka penmi ya ka jing jinjar jing mut ka kta ya ka kot ka khia jong ka janor bat udrak kila ban penlong ya ki samla bomdan kam don jam ban sya penrung kam ha ki kam runar ne kinong le kam sni ki sipai duriau jong ka Sri Lanka kila kem ya laingut kinong tong dok ha na Rameswaram kata uruban nagarajan bat Prabhu bat kila kurup ru ya ka jhat tong do jong ki Hajan Delft Island da ka bakno baki wan ban tong do ha bean ki khat laitli ki jing sya kem bat laitli ki jhat tong do hakikat san sngi kila penjur ya ke jing tieng bat ke jing ha kaliang ke pisah tengka ke bala penlong ya ke jing khat ban ya kran kerki apa deng ke India bat ke Sri Lanka ki dorkas ki penpau baka CIA kala penlong ya ke jing tombor dagi drone ha ka kat ling ke basya jengai jong ke Venezuela ka bala keno bala pendon kam na ke bentaban shalan ya ki drug ha ka ba shim ladon kano ke jing ja ke songsi Donald Trump ula kamba ka US kala penpra pom ya ke jaka set jahaj kat ba ka Washington kadang penjur ya ki kam persya drug hajan ke Venezuela hapdeng ka jing ya kanat ke badang ya syakmat bat ka Caracas uhe basipor jong ka BNP Tariq Rahman ula ai buram ya ka kemi jong ka menteri rang bado barim jong gari Bangladesh ka Khalida Zia ha ka ba ula khot ya ka kum ka kemi ka ba i bat ka nong mikmat ka ba shirham bat ka ba yakhun nak banta ka sensyar pat ba ka Khalida Zia kala khlat no ha karta ka ba propose nam hadaka ha ka sing tho ding ka BNP kala penbena ya ka jing sngusi ka ba shitio rengkat bat ka jing tmu ban tep ya ka bat ka jing elang jong ka seng kin sabun ka standing committee jong ka BNP ka laya kendo hadaka po jong uhe babat ya kam Tariq Rahman bat rai ya ki senjam babut jong ka seng hadien ka jing klat no jong ka menteri rangba duk barim ka Khalida Zia ka BNP kala penbena ya program yambreu ka ba hnreu sni kat ba ka sarkar basipor kala penbena ya ka jing songsi jong ka jella ha ka laisngi bat ka shuti namar ba ka jing lei on tap ya ka nong lasai ka sni balang nyongut ki breu kala yam bat arngut kila mensau ha ka jing ya tenra kali ha surok ha ka porman step ha ka district Maime jong ka Badakhshan province ka badon Shapang Shate jong ka Afghanistan kani ke jingja ka pendap shushu ya ke jingja accident kali hapdeng ki wei ki bala ja dang shen ha Afghanistan ki bala jukno halor ke jing penher kali klam da perkan bat ke jing sniu palat ke surok
High Commissioner jong ka Bangladesh India Riaz Hamidullah ula lek pai biang sedaka hadian bala syakhot banya keren namar ba ka jingya dai pedang ke India bat ka Bangladesh ka ya tengku mentah. Kajing ikan at kalakiyo halor kajing syak tombor jong ki red part bat kajing berngem ya ki mission jong ke India ha Bangladesh hagaba ka India kala kentu ya ke sorkar bersipor ban pentikna ya kajing ya da bat kajing kit kle. Kita gilong kimat ko blai.